Ka khasi student kala keno ba kajing sha yar thma jongit khot ka sang ha shamati nen ka si thodiang hadin balawai ka jelang ka de kajing so buit pa jong ki menderi habakran bar klar pathai kubor ha sora ha kani si sa jan president nang ba jong ko KSU ba lambok starwan marngar long bakat sa bakia kam chudan kanu kanu ka huri hura namar ba kisim ba kani kaji khi ka de ka hok sin sa pai ba ban pun pa ka jing persha ka bajur ya kani ji patre kam ya ka si ni na Nen por ngi poi po chamati habangi mas nyu kujat tu caka ngi lap ba kidukan borok lakhang lut kidon kilong kami ki hap ki barat ki khna school ki por nang wai school dang ya ka jinglang ki rurang ba ki sadar snong ki don lang tu por ya jinglang kam sem ladon ku nu jingjia ki me ban mi ki kan rom ka jai bet ki jinglang tat hadu da wai ka jai bet te mar ba yawai ngi la ya bamja harum det na ka jinglang ndar kidon ki khot ki ba wan lang na sulong ru mas ndek bamja ki la kiu no kali ka lek phai no ki ba wan na sala wan na majai kum tar tingi stakut ngi stang ka tu ka ngut dang ap lang gitu dang lum kitir kitar wan ra ki pi sistem union tai tekat bangi dang song amar jan ta ka dukan ja bangi ya bamja kendit kensan ka suwan bi ka sur ba sawa ka kom kren ka sur khara bangi phai chidin ngi i kensan da ki bon belen dukhar wan mi rakat tiap pamsau kum sudi ki wat ki narat bokum ta kila atak persya bat hakali mi som ngi buluru handai sukum nure unongnya ke buluru lo ayo ban kan dia kham paji hindet jaka ngi la yo ban hier biang ngi la yo ban lek plai biang git khat badang tu jaka kidon kali bla sya kawang mau salan them kum ka bos kum ta bat nga hajing paj bat hajing i ngas ngoba katu ka jingjia bamnen kam de su basu jarang khat mai ba kini dikhar ka long well prepare ka lon lupa ka jingya subut bat nga simba kini su tang tu dikhar was song ba sa to ma jai ka wan keleng bodar wan lumlang ka to te ka wai ka ma kwa ban kren ni ka wo ko long ba nga i du long ba ha po unong san ni ma slong tan ka mi ka statement na SP jong ka East Kasel district la kano ba basdang de khot ki siu ba thang gum ta ter Andrei kalong ka basosi la su song salong pensu analyze ja ka equal ji hang to ngi badon to markhmat atep khamba kit khot ma se bamja ki rung be keli ki kiwet ki don bla poi si jan molong ter stenglanti kim tip su ibra ji hadin basa atak mangi hadin Andrei nga soban ong ba lada kalong ta kedur nga soba kanang ading su je Andrei ka balajia ni la ban pediang ka bala khat no wei perlo pas nam de men para jungi ndai ka sulong ba ka snam kala jaw umat kala tut bat ka thmal jai ben reu kan sedang ni skmat ki manderi ki nam la ban long trekli kan e khando ka siap jungi bat ngla kren dum nen ka ong ba ngin don bun kro ban kren ngi so ong ka khmat namar ka khmat kabinet namar kabinet kaya ka poi ya wei poi kon dap sendang jong jai ben reu ai ba kan e kro kan par haman wei pitlu jeng hakleng ju brin trap makam de su ko por ngi ban su sangap ban su pitkai bat ka ju ko por bat tu jinglang men dang keren maka de kaya wat kinong sa snong sin sar tau ka it ke hima khap bar khat jana ni sakman nama ngam jeliu ngiti jeliu ke ibaro teng ka de ke jing ai lan pathar ke kot kisla makin khayi ke pateng ken song ken sa anda kelas aj mentak pen ibor ke jingjia kepala jia hot ngla pediang jeng duno Andrei kam dei pat ke jingkot ke jingjai lenti ke jing sedang kan jai ni sakmat ni trai ngi namla ban suhun ong ba la dep khlat la biang ngan pendep kaniam korgom ni samla re kata kam dei ke jingkot nei ka dei jing sedang ni sakmat ki bar jala bom biang ki kot kisla ki buat song tap po jong beri trap bro ko wei mi lupa no ne mat ke jing om snam ni sakmat ke jingkem kata de kamram jong bulet namar pi irang ba tu ki video ki dor ki la viral menin barang terekam ka social media dan terekam internet tinga tharai kam don kam su yu bulet banang orang marwat evidence su to la proof kira ketiar pemsau
bat hadu ban sim ke jing embri ngasarai nakaliang juga seng jongi ki sautri ki seng bapelong ne jinglang ngi dewa kini betlong ai jing pen system dak baset patok sejengem ne ban phasi sinan President ke Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples uba welba rani ulo ong bana kalyang kiseng phalang kim sim lakmi nenti bakum kani ke jingja kan mi namarba kamjuran kanu kanu ka huriura kabalungo kalong agi shamati ke jaka kaba ngim ya don kata ka jingnya kani put banu ru kumlok menta kabangi kum kit khot jingam seng phalang ru ngim sim lakmi lenti bakum kani ke jingja kan mi bat kabangi sothu kalong ba kadi ke jingja kabala pen kre lupa kabaki la pen kre lupa bat kabaki kibre kila tip ke jingwan meeting jing kit khot jing sang balang ba jing ap ke jong ki hadu ban dunduna kit khot jing sang balang kani di ka plan ka ba kila pen kre lupa te koi ke jing kam ya gitu ki prangur ru ngasngo kampat kot namar kat tu pai ba umi urading ki social media kila mi ngathai tang kitu ki pandai bat amdai ru patang bajing kam bat nakaliang ke jongi ki sang balang yong ba kadan kam ban mi no ki burung tu ki bamdai ki trai muluk ki trai jaka piwan bam pelong piang jai ka tu di ka piang jai jongi jong jai beriu jongi bat de ka jaka ka jongi pimla pan kam trai hadu ba bishim snan ki jim ki beriu bat ngiju kran man ki meeting bingileng ngitang shuan ke public meeting ngitang shuda public meeting keleng-keleng layo ka sama notice ni ki pulit ki babudi ni ka sabalen ki pha ki sama notice ngi ki register ki sengi dang mentan dang kini ki tiop ladap kana phutuli shu ki khot jongi ki basa khon barcha register case klam don kono jingja tang bingi pelong ya public meeting tingi ko abanong ka sarkar ngin pe ka sarkar ayu kale ay ni ki breo ki bala nuot emim pet mensingi bensai yau trasnong trai muluk ban semi ka jingim bat kawir nga premjur ka sarkar yakni ki MDA government badde ka jinglia kai jong ka bapelong hadu kan ni ka session ka ban mi menta pi habdoi baide ba ILP kilia kran kadai ka resolution jong ka house ni be ki thabile politics kar komle yakran no ngimi ba kandan ka sincerity ba fini kran halor ka ILP ba government of India ngimi ka jinglong sirang mensim mi khmat ki jongi pi katar ko de goi ba ka jing pen slam ban pentrikam ga mare sesi ka jing liakai jong ka sarkar ban liakai ki amendment ban pen kalain de ki amendment ban namla ban penyang ki chak poin hadu menta ka an ka bang lapas ndu arjar khandri mundur pi sausnem menta khlamna ataman le yeru kanir ko de goi ba pen sat yangi ko perlong yangi bangin nong insecure bat bangi perlong yangi bangin penbori ka sarkar ban lejing ba ki public meeting keleng-keleng ban penbori ka sarkar bahkan pentrekam ke LP dai namar ke jingli ajeng sarkar ngangas ngau ye kini ke jing jabaro ka sarkar ka diban simi ke jing clean ningkong namag la lekai ki paiba kala lekai sentiment jing paiba nangta ngakwa ruban kerpat lani ban warning ya ki nong penia sinong penia hima kitu ki karang tu amdei bikirung hi daram dan badan ai jaka daram ai jaka shong daram dan ba ai ka list ya ki bikin ya jaka puta manong ipi kumno ki poi hang tu nai ki poi haba ka don ke jingong ngayo sngo ngatip tikna baka don ka an jong kita kinong sensar sinong jong ka tu tingli sinong seti kibong wat ubriu benabar himar mula ban yo jaka te katu ubriu benabar jong ka jelas non wan uyu anai pan uban nai kani kadika warning ka batinge ki nong sensar hima nang taru iki trasnong tramulo ang the ki bakdup nomor kidon ki bakdup ang the ki ba aj ka shong ki ba le ban kam bahing basem kam ta terter yakini ru kani kadika warning balar jai nang ni sakamat nomor ba kajingje do mersim kala dap nyimla asu pan ban subspan ya kani kajingja kalau long irreparable akten parang yong mla asu kumnungin pai si bahiyeng kumnungin pai ki kon ki ti jongki kila do yu nong kamai kila do yu pa do yu lok jong yeng nyimla ban priang ni kani te ko sarkar kadi ban sim gijit khli bar ki nong penya hima ni warning ya ki ba kani kajingja kam dai ban jasu balar ja ngin pen kit khli aki nang ni sakamat President ke Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples uba welba rani ulo ong bana kalyang kiseng phalang kim sim lakmi nenti bakum kani ke jingja kan mi namarba kamjuran kanu kanu ka huriura ka meeting ka bamunin la se kan dei ka khanyo kat phra ko ngi la pelong keleng-keleng bat man ke meeting ngim judon hi ke jing sumu ban wan ra ya kanu ka komunal class la ne ban ya kran penship jaj ben rio ha kanu ko komru bat ka basusi pa kalong menin ha ka por ba ka KSUF ka KSUF KGP ki lek ban ya pensyai pa iba ban persyai si ILP ka basulungo pan ban balami kita ki kenhon jong kita ki non tribal ki ba long well organized ban Thombor ya kita ki ba pelong kita ki meeting kani ki peni ba shwa ba ka jai beri jungi kan sungtho ya kata ka jingma nak si ba jing don kam ka ILP la dat sungtho shwa ta ki non tribal lada trikam ka LP ayu kan jana mar kami ka surang tu kat kum jing ya tho i balam ba kikhar ki ong mangim dei banya dawa ya ka ayel hoi larang ye pek pa kata ka jing bam sila ban sim khia jong ka sarkar ha ka bei dei ka kani ka jing jia ka bala je hang tu
ningkong ngila manong ba kadon ka failure jong ka intelligence department jong pulit nomor man balong meeting teng bun pulit bani kisang balang ru andoi aku tum ke katu ke jaka ba menden pat ki pulit ki bopoi ru ki de batang da ki ding lathi andoi musim lala ban te lakam ki katu ke jingja hadu ba mi ki jingdo no jong ka mensim bril kani ke jing bamla jong ki bor sarkar ban her mar se ban persinga nyu pai ba man persinga nya kalong sam baladu ini ka mensim ka peni ke jing sim sting jong sarkar bat ka peni ba ka sarkar ka kendu jing bi nomor ba menta ngilai dawa na kapor ki an ki bante perkingi ki nong songwai ki nong wandung ki nong wanmi handoi hadu menta ka sarkar kamsim lala pentre kami kata ka ya ban ki lat ki lenti ki bakalan tengi bu kan ki jing dawa kan ki klimat menta ba sarkar mardor ka di ban check no ya baro ikot kisla jong tu ki non tribal jong tu kharbang la ki basong tu di kharbang desh ki basong basa ang tu bamdon kor kisla ba ka di ban kandang ba ban be no ki spo season dan balada nakaliang ka sarkar kamla ban le kata sikat kan ki jing ja kala ja ni kum kisang balang ki bang ni don ha kan ka kanhun ban sim bahi ya karai ba ban si ban lada hab ban her diang ban check itu kor kisla ban be krat ki tu ki nong wei nang tu ban sli ba sim tak senja Nakliang mopor loyo punya keren bot driver jong majesit bola patai punya halo kati kejingja. Porba ngadang syong pukali tak por ngadang syong pukali tengah itu ki ni kilawan tu buat terbatar tengah ima ka kali kadang pai kut cha rum tengah ngapai nak unban sini kan dengan pai unban sini hamar dak pai ulaya poi dok mop tu batir kan ni tiap tu ding kerket tu batir kerket tu ding kerket tu tempat tiap tu telam tengah ya tatat kawang tatat bom tatat ngaya tatat ya serah dulu poi saja jingkin isi bahai masjid ya pok kali mentan atau pok masa pok i masjid dang dor langbi sendiri ba aku kejaka bekidang wan kini ki kharbangla aku por bekidang mi senong kan kidang mi senong kidang mi brum du senong kidang mi du senong na nasan po kaliang jong ka tu benlech po isyamati la isyamati nang tu kidang mi brum nang tu ti kongro dang lemur tu tengah don lang staff arngot masun light nasa ceking ki herno ki lirik tu bang tengah masun light tu ceking tela duna sa ceking ko ang ma ko ceking tengah yang station kan yang station na tu pan tengah ngala skuting kumno bangan ngan yang hanen ngan le kumno ngam tu sau tengah kali sibit ngan rar kamlong shu imat shu la ngapoi samulong dan lo pipi dan tu sengi menen mo dan kong ni kiwan mare ki khna ki sium tur ki tu ko yeng na to harin tu ki mi biang ki le biang tu salat ban le chapo majai tu mi biang salat majai tu harin tu nangta hatakpor ngam tip nanu sedang nanu bami hatakpor kami thlem jing kulmar tu tamba hapor mo songan ter po cingking tengah lai ilpa ki kharbanglan po madan ki lai dilpa ki ter ki sarbat dieng bat sedi rudon ki wai nata kini ki dieng bom lai dilpa saya mi ke sana saja ka kata jingja ka jah hadir po hadir Ada meeting, ada meeting. Kumba kan nominate itu kerja wai meeting hadin kan nominate. Ni ngambut wano ikong yom nyali no. Nggak ada wai lasuk, ada iun tak lasuk. Te ikong yom wan nyali bam chano, lasan palat nyali bam chano. Te hata kapor kin yalong boy yalong huri-hura, natan po bekili yun to. Kata kerja kapor sabu je kapor ba kimi itu. Hakpor kimi kharbagla na tur pomaran ba kinban sini sha tu halat syamati kadi por sabuje sedang ki yu hang tu ki tit plumar masuna na sai la bom plumar ya tak jing bom plumar jing tit plumar mun sedang ki na po ki kena seng halang ni ki sedang ki ki seng halang ki benter kini ki sedang ki yu kini ki kharbagla makin ki seng halang ki su ki benter men era Tekitu gila wan dakter tekiro gila ting gila pet sekali. Nakali masan kio kali buat besar ki benwan tulut la syak bom la syak bang kayit la pai.